Kini ke episod ke pementar ngan batai pi kumbakat kum ke timeline jong ke Conjuring Universe ya ke bentar ke balai bat kata ke day nak ke film Annabelle ya kini ke film la pelaj pajba haus nem arah jakat saw la produce da James Wan bat Peter Safran bat la direct ya ka da John R. Leonetti ubala tho ya ka khana jong kini ke film pat ude Gary Doberman ke scene ke benengkong la pen i ha Santa Monica ya ke jingjia ke basisna mensyua ba uway father udang ai jingkren ha ke way na ki yeng mane jong ke balang ke thlik u Mr. Higgins ka lok jong u bat ki para marjan jong u John bat ke Mia kidang pensya skor ha ya ke jingkren jong u father onda la way ke jing yesen u Mr. Higgins udang ai kublay ya ki para bange bat u kenduru ya u John bat ya ke Mia bat ya ki ya kublay mat keliang Mr. Higgins ula ong ya John bat ya kamia lada pim sngo yang in ya lek lang no sheyeng da ka kali ka jonga kumta kini borok saungut kila yawan pai no sheyeng da ka kali Mr. Higgins kamia kabarang deru ka lok John kadang armet hakane ka pot anda kila poi hajan yeng kila ya hierno na kata ka kali bat kila ya kren kumne ka lok jong Mr. Higgins ka ong ya kamia manta piladap katno benai kamia kala yatu badang yat nyo benai kumta kalok jong Mr. Higgins kala ong ya kamia ba phidei ban sumar bhai lade bat phidei ban dapet baru ya ke ka ba phibam bat ka ka ba phidi khnang ba ine ikhlong iba phipun inlong iba syaj iba klan bha adin ba kila ya dep kren kattu kat nepor aplau kine kisaungut kila kret ban ya lejno shala ki jong ki yeng bat haswa bo John bat kemia kin ya rum no haye kemia kala ong yu bangim dei ban kren syapang ki khun hakmat jong Mr. Higgins bat kalok jong u namar ba ka khun joki kala jahno arsna manswa ki don ka jingkta habaki yosngo bang ya kren syapang ki khun John bat ukren kaino u ong mdei bakaja andre dei bakala phet hi bat no re bat no bat ki rum no syapok on dalamir John bat kemia kidang ya syongkai bat kidang ya tukhana ha kata kapor John ulakan mau liak ba ulak thiet ya ka kumta ula ong ya ka apsipang bat ula lekshim ya kata ka ba ula thiet bat John ula ai ya ka we ka surprise gift ya ka bat kata ka gift ka de ka khon ben reu Annabelle kemia pat kadang long of mood kadang sniu jinglong na ka daw jong ka jing armet Nrei Maria yo ya kata ke gift ke baai John kala pumut pumat bat kala kemen sikat deye kumta kala kedup ya John bat kala ong yu kublai sibun ha ke por siteng senyapat kat ba John bat kemia kidang yo tiak lengai kila yo snow kunsan ya ke jing lenyar na ke ying jong Mr. Higgins bat kemia kala kendit no na ke jing yo tiak kemia kala kersiu ya John mahuru ulaki bat ulak krek ban lek sheying jong Mr. Higgins andre kamia kala khang yu bat ka ong yu hato kampha bangin petip shwa shiki pulit John ong yaka kat banwan ki pulit yo lese kala slam palat ngan shulet pej hi ke bajia haying jong Mr. Higgins kumta John ulak lek ban pej ya ke balajia haying jong utau para marjan jong Mr. Higgins kamia apakah yu ba John umuan paisyu katno ru kala lenga kala pisah kamen siang kumta kala mi no na layeng ban lek pe ya John andre kendit ha kata kapor ula wan mi no sabar na ka yeng ka jongki da ka jing tiang bat ka jing khnyo bat ka sopti jong uru kala bed da ka snam sudah John uong ya kemia bakani kam de ka snam ka jonga khilek burwut sheyeng bat phone ya ka ambulance kamia ru kala le sheyeng bat kala le kumbala tha da John kat ba kadang kren phone kala yo ya kawai ka breu ha ka kamera ba pu jing lekai kata ka breu kala ra ya kata ka khun ben reu Annabelle kawan sejam jong kemia bar kala penting ya ka lawan ru uwe breu na din jong ka ula dung ya ka da katari bar ula pensaw ya ka ha kata hi ka por John ru ula wan no hangta bar ula ya khun bar uta breu bar pelat ya kamia John ulak kawang ya utau breu berkata katari kala hapno na keti jong Hamadan kata gabreu kabalara kon benreu pat kala shimno ya kata katari namadan
Henry haswa bakan yo attack ujon ula bat yaka bat ula sanga yaka hakan ro bat la persyang bat kli ya kata katari nak ti jongka ha kata hi kapor uta ubri ula shim da kawai katiar ula tiet ya ujon nadien bat la pan mensau yo kata gabriu pat kala khang no ya dia ha kawai ke kamera uta ubriu ula mut ban penyap sendon ya ujon bat ya kamia Henry haswa bu unyo le kumta lawan no ki pulit bat kila siat yap ya uhang tahi haba ki pulit kila klit ya kata ka jingkang kila penban bakata ka breu kala dep ot hi la de nau pedot bat kala yap no da ka basyong Henry wat ha ka por bakala yap ro kadang thumsa ya kata ka kun benreu Annabel de na kata ka daw ka snam jongka kala jaw ha kata ka kun benreu ka ne ka breu ka de ka jenis ya ka bangila dep yo i ha ka film Annabel Creation bat ya ka bala adopt da Mr. Higgins bat ka long jong u bat ka jenis kala pen itu ialah de baka de ka Annabel bat ha ka te ka film ro la yo i bahadin kat arsnem ka jenis lene ngila ban ong ka Annabel kala wan bat uwe ubreu bat kala pen yap ya Mr. Higgins bat ya ka long jong u ka jenis hadin bakala pet no na yem kala lek long de kot ha ka we ka society ka bamane ya uksoj bat ngila yo i ro ha ka Annabel Creation ba usoitan ula poses ya ka jenis haka nexin layo i balara ya kamia sha hospital ban ajik sumar ya ka kamia ban ita ikun bakapun kimlele kia koj ya kia bha baro arngot ondala mina hospital kamia kala poisha jem Henry kane ka jingjia kala kata jur ya ki jing mut jing perkhat ki jongka ujon uyale kat bala ban pentengen ban ai mensim ya ka Henry kamia ka kuslai palat na ka benta ita ikun bakapun hadin bakala yo mat ya ka jingjia ka basir kai ha ka jing im ka jongka ha ka por men mien ujon bat kamia kidang yo tia Henry kila kendit no hadin bakila yo sngo ya ka wei ka jing sawa ujon ula khi nang ta ban lek pek bat uyo i baka kor su jan elektrik ka yai hi ula pelip ya ka bat la lek pek ru syaki wei ki kamera yo don bawan mano re mano ha ka kamera babu jing lek kai pat uyo i bakata ka kun benreu Annabel kala hap hamadan hajan jingkang ula shim yaka bat la pensyong yaka haka syuki kane ka dei tang ka jing sedang pensa yo i shibun ki jingjia ki bakham palat ban yakane kaban sajia haka jing im jong ujon bat kamia haka step ka babut kamia kala pej ya kata ka kun benreu bat kam su tenat syu yaka ka ong ya ujon bakato ka breu kala thum ya kane ka kun benreu haka por bakala yap ngam sngo tenat syu bandang bu yaka hayeng labha bagin bread no yaka ujon ula shim ya kata ka kun benreu bat ula let bread hapo ka dustbin haka nexin lapen i ba uwai u detektif ulawan ya kendu ya ujon bat kemia bat uyatu yaki baya Mr. Higgins bat kalong jong u lapen yap da ka kun jong u bat usamla jongka uta u detektif uyatu ru baki de ki dekot jong ka society ki baya manek soj bat kila penyap yaki na ka benta ban ajing kenya ya uta uksoj kemia kala panjing yarap na uta u detektif na ka benta ban ai security yaka bat ya ujon hadin kata ujon ulah hab ban lejing lej no sabar na ka benta jong ka kam kemia pat kadon setang marwei hayeng kadang sujan bat kadang pej TV artat haka juk kapor bat kala yo i balak sedang banjia ki ki balong kensya hapo jong kata kayem kat ba kadang sujan uta uternia jong ka kor ula kumdong ya ka sempriakti ka jongka ka burner jong ka gas ru kala mehi bat la kemding hapo kamra sedja bat haba kamia kala mare ban lek pelip ya kata kading la don batan ya ka kejat ka jongka bat kala ur kala mensau hangta lawan ki para marjan kila yarap yaka bat la penkit no yaka sya hospital onda la poi hapo hospital kala kha ya iwe ikhlung kentei ujon ru ulawan poi hangta hapo hospital bat ula kemen hadu kata-kata ba ula yo khlung Henry usmusi bat khuslai haba uperkhat syapang kata ka jingjia ka balajia hayeng jong u kamia ka ong ya ujon bakam kwa syu ban lek phai biang syakata ka ju ka yeng namar bakata ka de ka yeng ka balakam trai bat la sensyar da uksoj ujon ru ula pediang ya ka jingkren jong kamia bat kila pelaj no ya kata ka yeng bat kila lisa no syakawai pat ka jaka ha kawai ka step Sunday aswa bakin ya lek jinga seng ujon bat kimia kila ya kren
bat kila rai ba on penkerteng ya kata ka kun ke jongki da kalia anda la poi hapo jing yaseng u father udang ai jing kren bat ki pai ba kidang yasngam ha kata ka por ka kun jong ujon bat kamia kala sedang ban yam kumta kenang ba kanum long ka jing thot ya kata ka jing yaseng kamia kala le ra no ya ka shabar anda la wai ka jing yaseng u father ulawan hakamia bat uong bangakwa ban shondur ya ini ikun i jongpi kumta kamia ru kala sha ya u father bu shondur bat uta u father ru ula shon ya kadur jong ita iklung hadin kata kamia kayo i ba ujon ru ulawan kumta kala keren ya u father bat ka ong father ni haban no namar ujon ulawan u father ru uong ya ka tokon nang lekso u bleun kerku ya pi bat ya kayeng kasem ka jong pi hi barok kowe hadin kata kini kila ya lekno shalayem anda la ya poi hayem kini ki arngut kila ya kemen hadu kata-kata bat ha kata kepor bakidang seitiar ban penbej ha kata kayeng ke batamai kamia kala labbiang ya kata kaju ke kun benriu enable na kowe kasenduk ya ke bo ujon ula de bread hapo dustbin ujon ukeli ya ka kumno kene ke kun benriu kalawan poi biang hang ne habang ala de bread ya ka adalah kijong ki keti hapo dustbin ujon ula mutshim ya ka ban lej bread biang handrei kamia ka ong kani kadai kajing ais ngobha ka pekerpang tam ke jong pi yanga onai bread ya ka kamat don bat ha ka por miet la sedang jia ai biang bat la sngotu ya ka jing don jong uksui hang ta kamia kadang pik tv bat ka yo thiano ja no ka signal jong ka tv bat la yo i ya ka ngai jong ka enable hang ta ka enable kala lej hajan jong ita iklung bat ita iklung ru ila yam haba i yo i ya ka enable kamia ru kala kendit no haba kala yo sngo ya ka jing yam jong ikun kala ra ya ita ikun bat lami no shabar ha kapor bakadang her shapo kala yo i ya arngut ki kena ha mau jengking ki badai shipara uta uhun mention rang udang dro jing dro bat ukang ya lakapara ban ya keren bat kamia namar bakim pat itu ya ka bakadai ke badang syuan saat mai hangta kamia ru kala reki bat ka ong ya uta ukena ngasngu tenat sibun bapidon kum kata ka akor anda la poi shabar kamia kala ikendu ya katrai jong kawe ka bookstall ka bakerteng ka Evelyn bat kila elong perlong no ke Evelyn kala ais ngobha ya kamia da kawe ka kon haba kamia kala wan phai no sheyen kala lap ya ki jing dro ba dro tau kena ha mau jengkie ha kata ka jing dro la dro ya ka dur jong ka kemi bat iwe iklung ibalong tik kum kamia bar ita ikun jongka ndrei ha ka wai pat ka jing dro la yo i ba ita iklung ila sha tanra ha ka kali kamia kala sngo kumnore haba ka yo i ya kita ki drawings bat kala lek ya thu ru ha ujon shapangkani ujon pat uong ya ka ba un lek complain no ha ki kmi ki kpa jong kita ki khenna ha ka wai ka miet pat kat ba kamia karang bam jamiet badang ap artat ya ka jingwan jong ujon uksoj ula sedang ban penpau ya lade haka kamia kala off ya ke gramophone hendrei sashipang kala play hi bat kata ke korsu janru kala yaj hi dalade kumbadon basu jan hangta ha kata ke por kamia kala yui ya ke wei ke kena red hangta haba ka keli ya ka pidei mano kata ke kena kala marek syaka bat kala kela syaka enable bat kala attack ya kamia kala tieng syaba palat hangta artat baka sya yo sngo man kesngi bami kasur ka bakan sya na ka flat ka bahalor ujon uperkat baka ne ka de tang ka jing mudur jong kamia ka ong yo kane kam de tang ka jing mudur ka jonga hendrei ka de ka balak jia shisha hanga ujon uong yaka bangi hap hi ban le yathu hanore hano syapang kane kamia pat ka ong yo balai pi perkat ngalak khle biet na kamia ka ong yo kumta namar kadang perkat ba umut ban yalam yaka sya psychiatrist ujon ula ong yaka sngob hawat snuthu bakla yanga kham hadien pat ula rai ban lek kendu ya father bat ban yathu lud ya u syapang kane ka jingjia kumta kamia bat ujon kila lek kendu ya father bat la yathu lud ya u syapang ka ka balak jia uta o father da shim kia ya ki jing yathu jong kamia hanrei kita ki jingjia khla kim kut shu ha ka jing im jongka ha koi kasngi kamia kala lech shapok ka store room kabadon ha basement bat kala yo i nangkong ya uta uksoj hangta une uksoj
ulak penmong ya kakti jongka da ki tersim jong u haba kamia kala mut ban pet no nang ta ulak khanglat ya ka kala persyang ban kiu da ka lift shalor hanrei kata ka lift ru ka sange bet hakaju kamala hadin kata kala yaj no da ka kejat bat uta uksud ru ulak bud ya ka nadien haba ka yoi bo uta uksud ulak bud ya ka kala tieng palat bat kala wan mare wud syayeng ha ka step ka babut haba ka pej ya ka kti ka jongka kam yo isu ya kidak tersim baklong uta uksud kamia kala phakwan ya u detektif syayeng jongka bat kala tokit benya ya u syapang ka enable bat ka grup jongka ha kata ka port u detektif ulak peni ya ka kawai ka file ha ka ba ulak lum ya ki details jongka enable hangta ka yo i badon kawai ka dak hajan jongka medyap jongka enable ka balong tik kum kata ka dak ka bala pau ha ka kti ka jongka hadin bala syaklong ha uksud kala yo iru ya ka dur jongka enable ha ka por ba kadang red bat kata ka dei ka dur jong kata ka kena red ya ka bakala yo i hayeng jongka bat ka bala kala syaka enable ka bala san u detektif u yatu ya kamia baka enable bat ki porlok jongka ki dei na ka grup ki bayamani ya uksud bat kini ki jingle jong ki baro ki dei ki bala hukum ya ki da uta uksud u baki yamane ha ka wai pat kasni kamia kala lej syaka ta ka bookstall bantit ya ka kot ka babatai syapang ki ksud ki kre ha kata ka por lawan ka Evelyn hangta bat kala keli ya kamia ya ka daw jong ka jingku slai ka jongka ha ka banengkong kamia ka smo artetin ban ya thu aa namar ka perkat ba onom dan banget ya ka jingkren ka jongka ka Evelyn ka ong ya ka pej ne khun ngala longkum ka kemi ka jongpi habang apej ya ka dur khmat ka jongpi nga itu badon ka e ka bapan ku slai men sim bhaya pi sngo bhaya thu ya nga kenang ba pin kam sngo sting ka men sim hadin kata pat kamia kala itu badon uwe uksud hayeng jongka ubasait pendik bad bamut ban pen mensau ya ka man la kapor hadin bala yo sngo ya ka jing ya thu jongka ka Evelyn ka ong ba uta umde uksud hanrei la de ka rengai jongno re jongno ka bala wan kenang da ka jing thmu ban penjot ya pi kum kane ka jaj rengai kanom songkhop kat ba kampat yo ban sim ya ka jing im jongno re jongno ka Evelyn kala pen iru ya ka dur jong ka khun ka jongka ka bala syak penyap hakum kata he karengai bar kala pen iru ya kata ka jingmong jong ka kti bala klong da kata ka rengai ya ka kamia kala wat ha kata ka kot ya ka lat ban yada ya lade bat ban yo light na ki bor jong ki ksuj bat ki kre ha kata hi ka por kata ka rengai kala mot ban pen mensau ya ita ikun jongka bat kala penting ru ya ka hanrei lawan poino ujon hangta ujon ula phakwan ya u father syayeng bat u yatu bayakan ya ka kun benreu ngala de bread hapo dustbin nadu ka por bangidang yasa ha ka yeng ka bamenswa hanrei ngam sungthu sungthau kumno pat kala wan poi hi menta ha ka ne ka yeng ka jongi u father u ong bakar ngai ka barunar ka ju pendon kam ya kum kini kilat kilenti ban pen urlong ya ka jingthmu ka jongka bat menta ka kenti kani ka rengai kala pendon kam ya kani ka kun benreu u ong ru bakar ngai kala ban sim ya ka jing im jongno re jongno tang lada kila IT hi dalade na kata kadau kaju pendik ya kibreu kenang ba onda kila lap ka ngya bat ka tieng kin penkut hi ya la ka jong ka jing im u father u ong bangan rakno ya kani ka kun benreu bat ngan bu ya ka hapo yeng mane kenang ba kan kam telot bor bat ha ka ju ka por un keliru na kita ki arngut silok baju irap ya kabalang hakum kini ki judge case na kawai ka por syakawai pat baki day ban le ayu ban yo light na kata ka jing penjot jong kane karengai hang ni u father Ukraine syapang u ad bat ka Lauren Warren ha ka por ba u father ula ra ya kata ka kun benreu ban le syayeng mane hapok kali hi ula smutu ya ka jing klan bor ka jongka bat haba ula ra lang ya ka bat mud le rung no syapok ka yeng mane lawan pau no karengai jongka enable hangta bat kala pen mensau ya u kala sim no ya kata ka kun benreu bat kala lej no nangta hang ne hayeng pat layo i ya ka Evelyn bakadang yarap ya ka Mia ka Evelyn kala wan salang hayeng jong ka Mia bat ka yarap ro ban pen pej lang ya ita ikun jongka hadin ketapat la pen i no hapo hospital haba u father ula kendit benreu ula ya thu ya ujon ba ula yo i ya karengai jong ka enable bat day makahi kabalapan mensau ya u bat lara no ya kata ka kun benreu ro u
father u yathu ru baka enable ka kwa ban shim ya ka jing im jong ka khun u John ka lia hanrei namar baka lia kadang dei tang ka khulung kamla ban shim hi yala ka jong ka jing im wat la ka taru pidei banda sumar bhayaka namar ka don ka jingma ya ka jing im ka jong ka u John ula phone ya ka mia ban yathu ya ka shapang ka ka ba u father ula yathu ha u hanrei kata karangai kam ailat bakin yok keren ha phone ha kata hi ka por la don bawan tiet jingkhang ha baka mia kal alik pli ka yoi bawan u father ha ka jing shisha une umdei u father hanrei dei kata karangai ka balawan penting ya ka mia ha ka dur jong uta u father hadin kata kala yo sngo ya ka jing yam jing len yar jong ka khon ka jong ka kala wat chane shatai bat shakiwe kiwe ki kamra hanrei kamlap kumta la yo sngo ya ka jing kerhu ka bas ngo sharkai bat ki tiaru kila herhi shane shatai ha kata hi ka por ka Evelyn ka ong bangi hab ban yami no shwa nang ne in sawat pat ya ilia hadin hanrei ka mia pat kam susuk men sim ban shumi no nang ta klem de yo ra lang ya kata ka khon ka jongka kila yo snoru ya ka jing sawa kumbayat breu naka flat ka bahalor karengai kala wan pau ha ka dur jong uksoi pat kala bread no ya ka Evelyn shabar jong kata ka yeng bat ka jing khang ro kala lok he dalade kamia kala wat ya ka khon keleng hanrei kam shem kumta kala smusi la ko slide ha hadin kata kala yo i biang ya kata ka khon benreu kamia ka kren ya kata ka khon benreu ka ong phakwa ayu phadei ka ha kata ka por kamia ka yo sngo kumbadon bawan ha kamra jong ka lia kumta kala lech kata ka kamra jong ka khon bat kala yo i ya ka jing tho hasileng ka ba ong ngadon kam ya ka jing im jong ka khun jong pha ka lia bat ha ka pram baju pentia ya ka lia ro la don da kata ka khun benreu kata karengai kala pendik penjenjar shisha ya ka mia hadu kata bat kala yam pai donut na ka benta ka khun ka jong ka ong ya kata karengai snobha pen phai no ya ka khun ka jonga pelaj no ya ka shisndon kata karengai kala ong ya ka mia lada phakwa bangan pen phai ya ka khun ka jong pha te pahap ban penkut no yala ka jong ka jing im da ka ban no yala de nang ne shapo kata karengai kala ai signal ya ka da ka bapli ya kata ka jing khang yit bakan no yala de nang ta na ka benta ban pelai im yala ka jong ka khun kamia kala ko ngu ya ka jing ong jong kata karengai kumta kamia kala shimlang ya kata ka khun benreu pat kala mut ban no yala de na kata ka jing khang yit ha kata hi ka por lawan poi no u John bat ka Evelyn hangta u John u persang ban pensungthu yaka bakam dei ban le kumta hanrei kamia kala kut jingmut ban penyap yala de ban pelaj im yala ka jong ka khun hamar bakala mut ban no nang ta u John ula wan nadien bat ula bat no yaka u John bat ka Evelyn baro arngut hi kila pensungthu yaka mia hanrei kamia pat ka yathu yaki bakata karengai kala dawa yaka jing im ka khun jong ka ong ru baladang am penyap yala de kata karengai kampen paishu ya ka khun ka jongi habala yo sngo ya ka jingya thu jong ka mia ka Evelyn kala sngo thu lut kumta kala ong ya u John bat ya ka mia phi wadong khuslai kata karengai ka hap hi ban pen phai ya ikun i jong phi ka Evelyn kala shim no wod ya kata ka khun benreu kala kanthi shapo na kata ka jing khang yet bat kala IT no ya la ka jong ka jing im na ka benta ikun jong ka mia na ka daw jong ka jing sacrifice ka Evelyn u John bat kemia kila yo biang ya ka khun ka jongki hadin kata la pen ino ya ka sin ka ba hadin nriu benai u father u ong ya u John bat kemia ba menta ki baro kila long normal lut bat ya kata ka khun benriu ru om chu ya isu ha nrei wat ki pulit ru ki klem lap shu ya kata ka khun benriu hadin ka to ka nisngi la yo i ya kata ka khun benriu enable ha ka wei ka dukan la don ka wei ka riu temen ka bawan hangta bat kala thiet ya kata ka khun benreu ban ai present ya la ka jong ka khun kani ka temen kadi ka kemi jong kata ka nurse ya ka bala ai kani ka khun benreu da ka kemi jong ka ya ka kata ka khun jong ka pat kala ai no ya kata ka khun benreu ha u Ed Warren bat ka Lauren Warren bat ya kani ka sin la pen i ha ka basdang jong kani ka film ngangi scam ba phi baro phila ya sngo tenat bha ya ka jing batai lekot ka jonga shaphang ka ne ka film enable sngo bha ban ai ka jing tersan ka bapura ka jong phi
Kenang ba ngindang la ban penbernya susu ya pi daki program ki ba per ki jongi. Kuble ya pi baro ngin saya syambiang hakawai pat ka episode. Kuble shubun.